Ngai kublay fi wei barok haga kerteng u Jesus Christ bat ngada sngo borom ya fi. Wei barok kiba ju ngap ya ganika jinghikai na ka channel jang ka potnat bat ngada ai kublay ru ya fi. Bangada kerkur ya fi haga kerteng u Jesus Christ unong penem. Na ka sngi ai na ka kubor bat ngi ai ngo yo blay. Bo ai na ka kubor na mar Ukren baru ya Ukren na mar ukwa bat hikai bat ya hikai yangi. Bat ba da ka ba yo sngo bat da ka ba yo sngo menginang la ban yo ya ka jingat mangai ngo yo blay ka ne ka sngi ka momentau dan ya ka ne ka jingikai utrai kwa ban hikai ngi kai ka jakari ka jongpi bale ka kwa ban kren ya ka ne ka subject ka daw ka long babun ngi don ka jakari ka jongi ha ka kerteng ka bangi ngi don lese ngi la ban ong bu kpa jongau de utau ta phiri ha ka kerteng ka jong kpa jongpi let's say ukpa jong fi ude balong he let's say ka kmi ka jong fi ka de ka balong he tadeng ta pi ri ha ka kerteng jong ki kmi ki kpa jong fi let's say pila ban ri ru ha ka bor ka ba pi don ka bor ta ka da pi ri phim tip nga de ai phim tip mangalong ai let's say pila ban ri ha ka ta ka bor ka ba pi don but pila ban ri ru let's say ha ka spa ka po ka ba pi don pi ri hang ta pi pen i la ka jong ka bor ka jong pi pen i la ka jong ka spa ka jong pi but pi ri hagi tagi aka baro ka ba pi don pi ri ha ka kerdan ka jong pi le se pi ri ha ka ta ka nam ka buram ka ba pi don rang kwa ban ong ye fi kita gi aka baro kinomla ban ka kinomla ban ya da ya pi ngi ma gi sngi ya ka bangi tep ka jingwan ka jong trai ka la hajan bat hajan hadu kata ngi ki khubor na ki news ke ka baja ke ka balong ha ka prthai menta phi ka China menta ka lamut ban ther sai ka Taiwan ke ka ban ja ngi i ba ka babal ka dep ya thu lupa pinyo sngo ke nya ka ki thma ba ki jing bana jo ki thma ngi sngo na ka sngi shi ka sngi ngi play ka television ngi pe ki news ngi ba ka prthai shi sha ka ishar khe do ka ta ka thma Ukraine bat ka Russia kampat kut menta ka sami sa ka ne ka thma ngi duai ba kanom long rail la da kala dei ka por ka jong blai ka ndan mano ru bala ban khang ken ya kata ka ba dei ban long kai ka ban ja na ka thma kan sawan ra shibun ki jing e ki ri ki ba bon jo ka perthai maram dei tang ka China ba ka Taiwan ba kin ya le thma han rei ki ban ya don lang ta ka la ban dei ru ka ri USA ka United States ba ki wei ki ri jong ka perthai ken ya don lang hang ta ba kan sawan ra ka jing e ka ba kraw la ka dei ka bam ka di ha ka yo ka kot ha ka jingman jing em jong ka perthai baro kan sawan ra ka jing e ka ba kraw ka la ban wan ra ya ka jing her ha ka yo ka kot ba ka la ban poi ka recession ba ka depression Rafi ong ha ke economic terms recession kamut kadang biang re lada ka poison ka depression kamut ya ka pisa ka jong fi ka ba pi don ru pinamla shu ban sai na ki bang ko makalong ha ki por men shwa ri America tadai tanganom kwa ban ye kran than ki ta ki eke ni ka sngi ro kwa ban ong fi ka ni ka sngi namar ha ka ta ka por ka ba ka eke borok kin jang kwa ban ong fi tep ka eke ban jang ngi tieng man tayo marat klaw ngi tieng ya ka ka ba ka ngi pe shi sha ka ba ja ka ni ka prthai em kadang ya bi sha ka tai shi ka ba Bible ke tho ba ka sadon be ka jing san shar ka jong marat klaw ka jing san shar ka balong be tang ka wei ka pisa tang ka wei ka sarkar tang ka wei ka jing mani tang ka wei ka jing ka balong be tang ka wei ha ki baro ka prthai ka nang itulun sha ka ta ya ka ba tien job lai ka ya tho lo pa nget nya phim nget ka shong happy rei ka ba ngi i ka long kum ta ken tadeng ta hakapor ka bakum kani ka jakari ka jonga bat ka jakari ka jongfi namar kan sapoi ka por ba ladang ngimri ka jaka ka badai ngin long le no ai ba ka ta ka kerteng jo imei pa na ka kerteng ka jong phi na ka ta ka spa ka po ka ba pipidon ka nam ka buram ka bor ka baro ka ba pipidon kanom la ban yada ya fi kanom la ban sumar ya fi kanom la ken ban le ya fi ka jingkali ka ni ka sngi ka long piri ha e u David fin kan mau ka ni ka wei habo le ile thma bat u Goliath u let bikum to ha ka jing sha u Goliath ula king ya ka ta ka ste ka jong u la king ya ka ta ka jingking atiar ka jong ha ka khli ka jong ha ka shadam ka jong ki kijat jong ha ka khti ka jong la king da ki jingking atiar ba kita ki jingking atiar kim dei da ka plastik ki dei da ki nar ka bomor ula king atiar bahaya la de bola ka bahaya la de
haba ulej ban yale thma uri yeledi hagata ka jingka uri yeledi hagata ki jingka atiar ne kata ka atiar ka ba uya ka babel ke thu hang ni ba David ru haba usem sol ulay osngo ba David ukwa ban ya aireng ban ya tur mauru wai yau David ya kata ka jingking atiar ka jong yau David barhaba David upang ya kata ka jingking atiar uang ngam sngo suk pi kata ba ulalot no namar ba kamya biang sais uklemri aga jingka jong usem dan ni haga tagi atiar ka ba usem ai uklem pong de kita ban ri yeladi hangta ulalet bi kum to len pen ban let ban ya challenge ban ya kren ban ya dumak bat Goliat ubala biang lut nadong syadong ula ka bhai la de ula da bhai la de Goliat kan bau David klemdon jingka klemdon jingeda ai am ulet bi kum to bar ulet ndai tang bau shulet kti sudah kejat sudah handrai ulet bar baka jingeda jong u ka dai tang ka wei bau dan ya ka kerteng utrai ki pat udan ya ka kerteng utrai ki pat bat haba layale ya kata ka thma ngi i bau David uba job ya kata ka thma kata ka jingka atiar kata ka jing ri ka jong Goliat kamla abanya daya lada gilong de kinar sudah lada kalong sya kata ka jingka ka ba ibiang nadong syadong henry kata ka kamla abanya da ya Goliat mau jong David kada David sebab na selangmat lesi ka la tang kendiat kata ka jaka ka rong be sebab nang ta bat jeling ukelon Goliat bau David uya he ban pendekot ya ta ka klik da ka wat ka jong hi kwa banoi fi kan ka sngi ka bamtal da phiri hakiniam ki rukam la da phiri hakata ka kerteng ka ba pipidon kata ka nam ka ba pipidon phiri hakita ki ek jong kan ka do haki ek jong kan ka perthenga kwa banoi fi ka taam kanomla ban pelaj em ya fi ha ka sngi jong ka jinjar David dan ye udan tang yo trai bode utrai wa pelaj em yo David David dan kano ka jingka dan kano ka backup menrai ka backup ka jong uri be ha ka kerteng ka jong trai deng tau thoi ka sam khandai phuwei wang utau bu shong ha ka jakari jong ba kli tam unyo ye ne hapo ka jingka jong bodan bar baro kom tang ong spang utrai ulong ka jakari jong ba ka kut jong ublei hau banga shania but David usngol thu pleng ka jakari ka jong kam dei ha ka no ka kerteng kam dei ha ka no ka jingai kam dei ha ka no ka jing don ka jing em henry uri ha ka kerteng utrai ki pat maka kwa badong ifi la fimri ha ka kerteng utrai ki pat bu ne utrai ki pat u de Jesus Christ la da pipimri how Jesus Christ kini ki sngi ki banang man pi persang ban ya dael de kan no pi persang ban ri le de hakino kino nga kwa badong ifi kata kanom la ban ya dai fi kanom la ban ya dai fi nga ai ngo yo blai ka klam kalawan bangi ai ngo bau trai la ya dai ngi ngi ai ngo bagi dang im hadu menta ka dei ka jingka ka jong trai ka dei ka jing sumar ka jong bagata ka por ka ban wanru ka dei ka por ka bashir kai ba deu blai ban ka ya nga bat ya fi na ka khti ka jong umrat khlau kan mawi ka ne ka wai ba ka khtin ka jong blai ka ong ba blai un ri kan dong ya fi ha ka ta ki sngi ke ba khat do ba ka babel ka ong la dang pule ha ka ne ka por na ka kitab jing pet pa ka no ba lai ka khat shipau ka ong kum ne na ba phala ris kam mi ka ta ka khtin ka jing sha jong ati ngaru an ri kan dong ya pa haga daga por juga jingten jo ka ban sa jalong haga perthai barok ka wei ban tenjo ken ye kita ki ba shong haga khando Jesu ang nabapla ris kem ya kita ka ktien ka jinga sha jonga kani ka balang Philadelphia ka balang ka ba it yo try but ka ba it ya ka ktien ka jong pleng u de try ba ka ktien ka jong ka ba yada ya kata ka balang Philadelphia maka babal ke thu hang ne bu trai ong na phala ris kem ka ktien ka jinga sha jonga kum tangan ri kan dong ya pharu ong trai na ka ka jingten jo ya ka ba anten jo ini ka prathai barok ka wai huang an puli ben sa yisien ong na ba phala ris kem ktien je sha jonga ngaru an ri kan dong ya pha na ka por jo jingten jo ya ka ban sa ja ka prathai barok ka wai banten jo ken yi ta ki ba shong ka khando ki ba shong ka khando an sa ten jo ya ki rengi ki ba dan hau trai ngi la lait na ka jingten jo na marhaga ta ka por kanwan ka jingrong no ya ka ba utra un rong no ki ba nget ki jong o na just not berkat ya ka ne ka wai si sha ka no ka ri kano ka ri kanom sha ya lagi jong ki breu jong ka bakin don sa ha ka thma
managani kan mau syakri jong blay ong ba lada don ka thma kan no kari lada ka digari India na kari ayo kata kari kan shim shay ki breu la jong kan wan ra da airplane ba kan kit da airplane ya kita ki breu jong ka na kata kari bat gamta kan saja ka thma kata kari hen ki breu la jong ta lawan ra shari la jong ba kata kari kala banda na ka thma ki la ban mo kinya yap hang to kinya jinjar hang to rai kumba kalong ha kini ki sngi gi i ba kala don ka thma man shwa po Iraq kala don ka thma man ta po Ukraine ndai ka ri India ka wan shaw no e ta ki breu jong ka na kita ki ri wan lam no ki shala ki jong ka shnong shala ki jong ka ri khnang ba ken laj na ka ta ka jinjar ka banja ha kita ki ri kalong kum ju ru shwa ba kan ja ka thma shwa ba kan ja ka ta ka jinjar ba a ka ne ka prathai shwa ban ja ka ta ka jintan ju ba a ka ne ka khando ublai un pha ya ka jingrong no kan unan shaw no kata ka airplane juga jingrong no kan rong no yangi bangin poi no shala ka jong kari kan mau gani ka wai ba thin ka jong blai ka ang bangi long kinong shong shnong jong ka beneng Philippi lai ar pau ka kren bangi dei kinong shong shnong jong ka beneng tadeng ta on dangi la dap ya ka jing trei hang ni ha perthai anda bangi la dap ban shakri utrai ban plai ka tien ka gospel ka jong blai da poi ka ta ka por shwa ba kan wan ka jinjar ba ublay un rong no yang iken ka babel ke tho ya kata wong na bangan ri kendong ifi kata ka sngi jong jintan jar bangan ge usra un rong no engi un pelaj no engi na kata ka ba no ifi dan ka no ka ri ka bala ban ya dai api na ka no ka jintan jar de tang u Jesus Christ uban ya dai fi na ka ni ka jintan jar ka ban sawan tadeng ta ka ba no ifi ka ni ka sngi manta balai fim pediang no you try ka baga por ka dang dan balai fim penrit no yelade ban ong try ngadon kam shisha namar utrai ulong ka jing da ka jongi utrai ulong ka jing ka jongi tori ma phi ka nya u ka babel ka ong bo utrai ulong mau siang jonga la fi ri hau mau siang kanom ja ka ke bas new ya fi pediang no you try ka ni ka sngi manta la da fim pat pediang no ka baga por ka dang dan kum shakri jong blai nga kwa ban ong fi pediang yo jisu namar la fi pediang yo jisu shisha fi la kerkhu ya la de la fi pediang yo jisu shisha fi la le bha shisha ya la de la fi kwa shisha o fin le bha ya la de pediang yo tra la fi i shisha ya la de pediang yo jisu namar ka jing rong no ka la jan namar ka ni ka perthai kan sahab ka jin jar ba kan sahab ka jin tan jo ba kan sahab kata ka jing bitar ka jong blai kan sahab ka ni ka perthai nga kwa ban ong fi la da fi dang don ka ni ka perthai kan jenjar palat ya fi ba kasadon ke jinsun char jong rat klau renga kwa abang fi kan ke singi balai bakat ba ka por kadang dan balai fim pediang no yu trai pediang no shisha bot yu Jesus Christ penrit yel de kala ba mut no ala pop show imban pensubha no yu trai na pensubha shi yel de na pensubha shi ne no imban pensubha yu trai tadai ta kwa abang fi ne ke singi wadam im shun am tai la de wadam im shun am tan no jono im na kam ta u Jesus Christ ngan duai kan ka poram ta jong fi ngasngo ka offer kadang dan ka por kadang dan kan ka lat kan ka lenti kadang play ka jingkhang kadang play nam ta jong fi balai fim pediang no ka ba ka por kadang dan nga pen bor fi nga ngam te utrai pen bor nga ngasngo ngadon ka jingso khia plat nam ta jong fi kam biang fi ba fin churi tang ka niam ka ba pi dan kanong ka jat niam kanom la ban ya dai fi nga kwa ban ong fi ka jia da ka dei bi tang do Jesus Christ pediang te Jesus Christ nga kwa ban ong pediang ka spa ka nam ka bor ka buram ka jong fi ka kerteng ka jong fi kita ki ai ke kinom la ban ya dai fi kinom la ban ya dai fi nga kwa ban duai shi sha na kam ta jong fi ka ni ka por ta ka man sim ka jing it ka man sim jisu khia kwa ban duai nam ta jong fi pediang don na pedeng fi ka ni ka singi shi sha fi ong ngam pat pediang yu jisu ngan pediang shi shan ka la ka bomut no kata am ka di ka ba ublei usngobang bo da sngob ha ro ka ni ka sngi balai fim ya duai na bat nga ka ni ka por fila ban ra ka ti ka jong fi ka ni ka por kum ka dak piong shi shat ra nga don kam me ra ka ti ka jong fi ni duai hallelujah try ni ka por nga ai ngo e me go try nam tan ki khon ki jong me kila ra ka ti ka jong ki ko try oi ablai ka jin jar ba kan sawan ha ka ni ka perthai ngam tip la no tang bakala jan hado kata ba try ha ba ki ni khon ki jong me ki pediang ye me ha ka ni ka sngi try kin lat na kata ka jin jar ba na kata ka jing bitar ba kraw ga jong me ablai na kata ka jing tenjo ka ba kraw ka ba men tenjo ya ka perthai try ngi tip ba ka perthai kan sa jat no try ki khon jama ka sngi ki pediang me try jisu ki kalaga ba mot ki pediang me try ba ki la rai ban bot me try jisu
Panadop ta ka sngi try kini ki jong me kini ki lang brot ki jong me try ba me pen ki ko try ba to tho ka gerteng ke jong ki try ka gerteng ke jong ki ha ka kitab jong ka jing em bangada doai ko try men kar khu kini ki kon try ngai i ni shibon ki ti ba ki ra ablai do ki samla go try do ki rang ba ka ne ka sngi ngai i ba pira khu blai shibon ngada duai ngada kar khu fi yai ne ado ka bakut ong ka tien ke jong blai namar tang kita ki bi yai ne ado ka bakut kita ke nyo la yem. Oh, hallelujah. Nga duay nga dakar kuya fi agar tenga jang Jisu. Hallelujah. Hallelujah. Try me ka me dai ki me sumar ki. Ya ka met ya ka mensim ya ka jim ka jang ki tat hado ka taga sngi jing su spa try. Me tap iki ko try daga snam ka jang me try. Me longo me ublay ko try ubiyada uba sumar. Haga gertenga jang Jisu. Amen. But amen. Amen. Apila pedang you try. Pi emen pasungo bahay you try. Fi em ke ching em na do mata ka sngi ka bo trai pe ya fi ba da shisha u da snob hai fi nga kwa ba nong fi dei uwei na kita ban ya leit no sa ka jing rong no trai na gar khoi fi ngen sai sempat nang em ka jing em ka ba kmen wat nam so si em number bo trai u lapen em ya fi kmen number bo trai u lapen em ya fi em am sho na ka manta jono em na ka manta u Jesus Christ blain gar khoi fi ku blai shibon ngen sai sempat amen.